India mi ke channel Banwan Rak Khubor Baman Lagasni. Katkum ki khubor la yathu ba arsan ngut kila du e yala ka jingim ha ka jingthombor jing ki lehnoh ha Pakistan ha kasngi ba ar kan thop ya khat sangut ki ba khlad hasan hadin ba wei uru khindu ula let pen thei bom ha ki jaka pajba katba dang don ka jingyalang pajba jong ka sengsan perthei ha ka than southwest jong ka Balochistan la ong bada ki pheungut ki briu ki la mensaw ha ka te ka jing thei bom ka balajia ha ka jaka yeng kali jong ka wei ka madan yele kai ha ka nong ba kwata ha ka bada ki spa ngut ki dikhot jong ka Balochistan National Party ki la lumlang ong ki arngut ki he sarkar jong ka te ka jala ki ba ai jing kran khlem da pen pau kerteng om duna ye ka henrungut na ki ba mensaw ki don ha ka jingma ka ba kraw ka ba ap ye ka jing im jong ki ka wei pat ka jing hiat ma ha Balochistan ka ba don hajan khapot bat ka Iran kala shim ya sangut ki mensim briu ha ka singi ba ar kat ba kin ringut ki shi pai pan kila kolon ya phapreng ka jing le hiat ma shaki tem le no ki ba don ha ka thain khaibar patun khwa ka Balochistan ka de ka jala ka ba he tam pat ka ba rus pa tam ha ki mar po khando jong ka Pakistan Hendrai ka deiru ka ba duktam bat ka ba judon ha ki kardan ka ba ritam ha ki score kat jong ka jingroi jingpar jong ubriu ka BNP ka ya lap ha ka rensan ka ba khot ya ka ho ki ba kham he bat ka jingbe tingka ha ka yo ka kot na ka benta ka jing bha jing nyat jong ki dikhot jong ka jat ben riu balu uhe jong ka te ka seng u antar mingal udang shukran ha ka te ka jing ya lang ha kwata bat udang mi na ka te ka jaka Hakapor ba katay ka jing jingthombor kalajia ula ong ba ulong u ba shngan ha ka jingtho ha ka social media nadu usnam arjar khasaw ka China kala beiting ka shibun ha ka bashnai ka project surok bat ki jingte ha Balochistan ka badai ka jingtmu jong ka one bells one